Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Mentangan bataya phi ka film ksut ka belengkot baha. Ka bela penmi house nam arajar arpuwe. But u director jong ka film ude Usam Evenson. But ka kerting jong ka kade ignore. Nabas dang jong ka film. Niyo iya weuk na uba kerteng u Justin. Uba dang shongkai marwe hajentia haka kamara jongo. But hadin kandiat por ukpa jongu ulawan rung hakane ke kamera jongu but uong ya Justin kun pichane ngakwa awat pin skam bahaya kane kato ke breu kalawan pai biang marsin ya sngo ya kane Justin ula sngo shifting bah ke breu ayu kata ke bawan saying jongki ka ba penlong ya Justin ban sngo shifting kumne dia ukpa jongu uong ya kun pidangkan mau im ya ka an ba pide ban kanta ye kakat bala le kumba phim tibi kumba jule menshwa wat nampi ye ka wat nam perkhat sepang jongka tekan salit nyonang ne lada pi kanta ye ka kumba kam danang ne ngimla sngu thu na tip ba bale ukpa jong Justin wong kumne bad bale ki happen kanta ye kata ka bru ka bawan shing jongki tip shu bale kumta Justin ula kular ye ukpa jongu buun le kumta kumba ukpa jongu upayu banle nanta ukpa jongu ukhot yu banlit pamjano uong yu baka kibi jongu bat kanmen jongu ka Emily kila abye ki shapo ban pamjano kat ba kidang hiar shapo ban lit pamja Justin hangne uyo sngo ya ka jing sawa ka bawan na ka wei ka kamera Henry Justin dapan sngo ya kata dew lit pamjano ngiyo i baka kimi jongu bat kanmen jongu ka Emily kila syang lupa hangne ban pamja bat hapa ngipet yaki kilong isngaw shifting ba kine baro hangne kile kumba ukpa jung Justin upaya Justin banle kile kumba amdani kumba ki baro kilong ki beyaj bet Henry ngiyo ishai pat ba kilong kulmar jung mot kilong sngaw shifting ba Henry bale te Justin uong ba ngamla song thu ja ayu kumne te ukpa jung uong yu ban sangam jar Henry Justin ukali biang balik ke toko kawan biang hangne te ukpa jongu hakane kasin ula sngo bitar baha te ula halai u da kajing sngo bitar uong yu ban sangam jar pat kumne hi kilas dang ban yo sngo ya kajing sawa kum badon bayat bawan sha janjongki kine baro habak yo sngo yakane kilas sngo shifting kila long kyu baha te Justin da kashamoy jongu upet shadin jongu haba upet da kane kashamoy shadin jongu uyo i ka wei ka ksut ka pas ngau trim baha te Justin ula sngo shifting baha bat kumne hi kan san ula bu ya kane ka shamoy jongo hadin jong kane ka ksut kala ban na terbeng jong ka Emily kala sngo shifting baha te ukpa jong ki uong yeki ban kanta ya kane ka ksut le kum bam banai ba ka don hangne bat de hangne bangi tep ba kata ka bru ka bawan haying jong ki ha ka jing shisha kam di ka bru Henry kede kene kaksut na kata kada ukpa jong ki upaya ki berkenta yaka kenang ba kene kaksut kena penyabi ki na kata kada Justin wala sngo shifting baha haba ukpa jong uya tuyu ba kato kebreu kalawan bad bagine baro kilong isngo shifting baha kumta kine baro wat hapedang jong kene kajing sngo shifting ke basngo syarkheru kiyale ban kenta yaka karbala bad ki thu khana kumne kumtai Henry hadin kandiat por kensan kawan ka jeng sawa jong ka phone jongki na kamera thia jongki tekine baro kila kendit ka jeng so shifting bat ka kimi jong Justin kamut ban lit shim ya ka phone jongki Henry ukpa jong Justin sha ya ka ban le kumta Henry wala ka taru ka kimi jong Justin kampen sngu yu bat ka yeng joj na ka jaka ka bakashong ban lit shim ya ka phone jongki haba ka kimi jong Justin kala lit nang ne kane ka ksujro kala pelat ya kakti jongka na terpeng jongka Emily bat kane kaksut kala lit put na din jongka kimi jongki bat kumnehi kine ki yo sngaw ya kajing hala jongka kimi jongki haga jing sngaw bitar ya kane kaksut ka ong ban penlat no yaki ban ino no marwe ya kaying kasam jongki ban mino ban pen no na kaying jongki marsin yo sngaw ya kane ukpa jongki ulamare syapadan ka kimi jongki bat kane kajing khangru kala khangi dalade ukpa jong Justin uya le ban pli ya kane ka jingkang Henry umla ale bat upa ya Justin ban syang khop sya kamera bam
Bat kumnehi kene kaksut kala penyap ya kami jongki. Kumba ukpa jong Justin wong yaki. Ban kenta ya kene kaksut karbala. Le kumba benai baka don haying jongki. Tekan sapla im yaki. Bat kan saling nonong ne. Henry kami jong Justin kam le kumta. Namar kalau sengut ya kene kajinye baka wan jawit kumne. Haka ying jongki. Kumba ukpa jong Justin wong ya Justin nabas dang jong kene ka film. Kato kabru kalawan biang, kabru kemud ia kene kaksut, uong kalawan biang, kabamud ba kene kaksut kasyayuan siya yung jongki. Imat kalong kajing tim ya kaying kasam jongki na du menswa, na kata kadaw kene kaksut kawan bejang ne. De na kene kadaw kakami jong Justin kalas ngutat ya kene kajing yale, kumtah kajing sengubitar, kayang yale persyabat kene kaksut, bat kene kaksut kalap nyabika, bat hadin kendiat por, kensan kene kajing kang kalap li bahadala de. Kaba penlong ya ukpa jong Justin bendiap ler hang nehi. U Justin ha kajing so shepting. Ula syupit sa ya kena kajing kang. Bat kumnehi uyu iya kakti jong kaksut. Kaba mi na po jong kene ka kamera. Henry ha kanehi kepor. Kahan men jongu ka Emily kalawan tan yu. Bat ka ong yu ban ngamjar. Bat ban kentai ya kene kaksut karbala. Henry u Justin ha pa upit ya kahan men jongu. Na kayit kmat jong kahan men jongu. Uyu iya kene kaksut. Bat ula syupit saya ka. Bat kumnehi uyui. Kensan kene kaksut kalawan marek siya janjongki. Batang kumnehi kene kana kalakot. Ngim yui ba kene kaksut kala penyap na emiki. Henry habang ipit kat kum nakaan kabaki de banle. Kumba ukpa jongki upai ki banle. Baki haban kentat ya kene kaksut kat bala. Dengi la ban tarai ban ong ba kene kaksut kala penyap iki. Namar ba u Justin kentat ya kene kaksut. Henry ulapit banyak ya ka nakayit kemat jong ka Emily. Kaba penlong ya kene kaksut berwan mare siya janjongki. Tangkum nehi kubli syubun ya piparlog wit. Ngis ya kendu biang hakawi pat ke video. Bye, take care.